Ka Khasi Student Union KSU Laban Circle hynne ka sngi Saitjaiñ ha ka 30 tarik u Naitung 2022 ki la pynlong ïa ka jingpyntian smai ïa ki 21 ngut ki nongkitkam ba thymmai jong ka seng na ka bynta ka samoi treikam naduh u snem 2022 haduh u snem 2025. Ïa kane ka program pyntian smai la pynlong ha Meghalaya Bharat Scouts and Guides kaba don ha Laban. Ha kane ka sngi la ïadon ryngkat ruh ki nongkitkam barim jong ka seng KSU Laban Circle, u Bah Lam Boxtarwell Marngar, uba dei u President ba rangbah jong ka seng KSU, ki dkhot jong ka KSU, ki nongshah khot sngewbha bad kiwei kiwei. U President ba rangbah jong ka seng u Bah Lam Boxtarwell Marngar, ha ka por ba u la ai jingkren, u la ong ba bun ki jingïadei bad ka imlang ka sahlang, khamtam ka jingïabynnoh ha kaba ïadei bad ka jinglong jingman jong ka jaitbynriew hi baroh kawei. U la pynsngew ruh ban kren na ka bynta ki nongkitkam ba thymmai jong ka seng KSU Laban Circle bad ka sienjam bad ka lynti kaba kin ïaid nangne shakhmat, kin ap shibun ïa ki jingtynjuh bad ki jingtyrha kiba pher bapher. U la ong ba ka shong ha ka jingkut jingmut, ka jingrai rangbah ka jong ki, bad ka shong ha ka jingshlan bad ka jingbeit ka rukom treikam ka jong ki, u la ong. Jinglong kawei ka jaitbynriew. Shem biang ïa kine ki ktien kular katkum ka article kaba lai na ka kot riti treikam jong ka KSU, te ngan pule na khmat. Nga kyrpad ïa phi ki samla, sngewbha ban sa ïamut. Ngi ki samla ka ri, da ka mynsiem kitkhia bad tip briew tip Blei, ngi kular skhem ban shakri hok met bad mynsiem ïa ka Khasi Student Union bad lyngba jong ka ïa ka ri bad ka jaitbynriew Khasi lyngba ka jingïeit bad ka jingtynjuh baroh. Shnong Artiong, kham ïa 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 shong. Hangne ka sngi nga leit hapoh kawei ka office sorkar, ba donkam te nga leit. Te mar shu rung hapoh kamra, u ïeng uta u khynnah, u dei khynnah samla, u ïeng. Te kham kren lyngkong te nga la mut kren ïa ita iwei te u ïeng. Te nga kren, nga kren u pule kti. Te nga ong nga long ban ïakren kawei ka kam don jong uwei. Ong ta, ta. Te ka dang mut ban ong ïa uta. Ïeng. U ong ïa nga, phi da phi ithuh ïa nga? Ong, ha, ngam ithuh ïa phi. Ba sngew ïa nga, mlak bat mo. Ïa ong phi dei, nga dei ma nga pynpule engineer na ka liang ka seng. Ba dei ma nga phi pynpule ma phi na ka liang ka seng. Te ong, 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 phi pule ma phi, ong, ong, ta, ta. Dei kiba sponsor ma ngi ïa ka jingpule ka jong ki mynta ki long ki engineer. Bad kawei ngam kwah, ym dei ba ka ïathuh ïa kata ba sngewsarong ïa ka seng, hynrei ka jingkwah jong nga ban ïathuh ïa kata ka long ba ka KSU ka leh bun ki kam kiba ri, kiba bha. Ngim ju kwah pynturai jingtrei jong ngi. Hynrei haba nga ong kata ka long ba nga peit ïa ka jingsngewrit jong uto u khynnah. Jong uto u khynnah samla. Nga peit ka jingsngewrit jong u, u ïeng na ka jaka shong jong u, u la dei officer, u dei u engineer, u la dei officer, u dei ki diploma, u la dei u B.Ed, B.Tech. Te nga peit ka jingsngewrit jong u, lada kiwei kiwei kim kren shuh, kim pynithuh shuh lade. Ki kyrteng aïu, kyrteng aïu. Te nga kynmaw ha ka por ba ngi ïoh ban ïa syllok bad uwei, uwei u da kita ki nongïalam. Lei ba ka don ka jingïakhajar, te ngi ïoh ban ïakren. Kwah ban ïasuk, ïakren ïasuk, lei ba ngi dei kajuh ka jaitbynriew. Ngi kwah ban ym snam para ba ngi. Ngi mano ba phah. Mano ba phah ïa ki ban ïa pyrshah ïa kata ka mat ka jong ngi ha kata ka por. Phin sngewsih ba ki dei ki nongïalam saiñ pyrthei ki jong ngi hi, ba ha khmat ha khmat kiba kwah ban ïoh ïa ki song tyngka ha ki pla ki jong ki, la phah ïa ki ba kin die tad ïa ka jaitbynriew, ban seng ïa kita ki seng kynhun, ban pynlong ïa ki ban ïaleh ki issue ha ka por. Ynda ïa nga ha kata ta bad ïa ngi hi kum ka seng ba ngi dei ban long kiba khlaiñ la ka long ha kano kano ka dur. Bad haduh mynta nga ainguh ïa U Blei ba KSU ka dang lah ban ïeng rangbah ban ïaleh pyrshah ïa ki mat ki jura, dei na bynta kine ki jingjia kiba la pyntrei ha ïa ka por, hynrei ki la nang pynskhem shuh shuh ïa ka nongrim jong ka KSU. Kaban sa pyntlun ïa ka shynrang treikam jong ka KSU ha kine ki lai snem kiban sa wan. Ki nongkren kiba shakhmat ki la pynsngew ïa ki bynta kiba bun ka jingïadei bad ka imlang ka sahlang, khamtam ka jingïapynnoh ha ka jinglong jingman jong ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Hynrei kaei ba nga kwah ban pynsngew khamtam ïa ki nongïalam bathymmai jong ka KSU Laban Circle. Ka sienjam bad ka lynti ba pynïaid nangne shakhmat kin ap shibun bah kita ki jingtynjuh bad ki jingtyrha bapher bapher. Ka shong ha ka jingkut jingmut, ka shong ha ki rai rangbah ka jong phi, bad ka shong ha ka jingshlan bad ka jingbeit lynti treikam jong phi ban shakri hok ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Haba ngi shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew lyngba jong ka KSU, ngan ong ïa phi, ngim shym la don da ka tulop kumba ïoh lem kiwei ki shakri sorkar. Hynrei ka tulop ba ngin ïoh ka long ka jingshah kynthoh, ka jingshah beit, ka jingshah kdew kti, bad ka tulop ba kham heh shuh shuh na kata ka long ba ngi kren baroh baroh ka dei kata ka along ba ka sorkar ka ju pyntrei ha ki khun samla. Ngi sngew ba ki jingtrei ba ngi kiar ban ïakyrsum ha kane ka jylli ban shakri ïa ka jaitbynriew. Hynrei kaei ba nga kwah ban ong khamtam ïa phi ki samla, to ïeit bad to peit bniah kiei ki jingtrei kiba ka jaitbynriew ka ïakynduh. Ka jingtrei ka jong nga jong phi shimet shimet, ngim pat jan ïa kot bor bad ka jingtrei jong ka jaitbynriew. Kong ba dei ngim pat kynmaw ïa kita kiei, ngan ym kwah ban ban kajuh. Hynrei nga sngew ban ong, katba kita ki samla ki dang don ïa ka mynsiem ban ïakhun da ka lynti kaba shai kaba beit, ka jingshlan bad ka jinglut ban kren ïa ka hok ka jingshisha. Ngim artatien bad ka jingkyrmen ka don ba ka jaitbynriew kan ïeng rasong na kawei ka por sha kawei pat ka por. Ha kine ki khyndiat sngi, ha ki por janmiet, nga dang don wan jwan na kawei ka jaka bad uwei u paralok. Phi jia ryngkat ba ngi ïeng thied thied uwei u dukan na kawei ka rud nong jong kata ka shnong. Hapdeng kita ki jingthied thied ki don kumba lai ngut sngut ki khynnah tharai ngan shu artat ka snem hapdeng kumba 10 bad 11 snem ki thied jingthied lang mynta thied sngewbha. Na shikam paji la ïohsngew ka wan kawei ka kali ryngkat bad ka sor jingwai ba pynheh ha. Ka shu jia ryngkat imat. Hama ba poi mynta ha jaka ka sawa ka sor jingwai ba ong, hato ïa u Tirot Sing dang don ne ban bud. Kumba kyndit ba ju tong bseiñ kita ki khynnah, khlem pyrkhat da ka sur ba ka jam, dang bun ki ïa ban bud ïa ki jingjia jong Tirot Sing. Nga kwah ban ong lada ha kata 90 bad 10 snem, ba ïoh jingtip ka long ba shyrkhei haduh katta katta. Namar nga kren ïa kata ka long, ha kine ki sngi ngi ïa kren ba u khulom u kham nep ban ïa ka waitlam. U khulom u long ban ïada ïa ka ri ka jaitbynriew. Sngewsih ban ong, ki don ba bat kata u khulom ha jaka ban ïada, ki la pynda ruh ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Lada ngi dang artatien ban ong ngi sheptieng ïoh kin wan jingtynjuh ba ha rukom ha jingïaid lynti kum ki samla. Peit, kan sa poi ka por ba ngin babe ruh kam don jingmut shuh. Katba ngi dang khlaiñ, ka dei ka ïa ïa ngi ban leh ei ei. Namar ka jingbit jingbiang jong ka lashai lashisngi. Lada ngi ïoh lah ban leh ïa kata. Phi khmih lynti mano ban pynlait duh pat ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngin ap sah ba kiwei kin wan pyrkhat lane ngin ong ka dei ka ïa ba ka bor ïa ngi ban pyrkhat da lade lade ban kam trai ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Ki don ha kine ki sngi ïa kato ka ktien ba ong ha ri la jong kaba man la sdang ban pyndonkam bakla ha baroh ki liang. Kata ka daw nga sngew ka pyrkhat jylliew bad ka pyrkhat jyndong ka ïapher na kawei bad kawei. Hynrei baroh ar don na ka jong ka jingmut. Teng teng ngim sngewthuh ka ktien ka thew bad ka mut shano. Hynrei katba lap ba shen la pyndonkam bakla. Ym tang ha ri la jong katba man nga sngew ban ong ngi dei ruh ki kynrad ha la jong ka ri. Ngin pyrshang haduh kaba kut. Ngin ïeng ïaleh haduh kaba kut. Katba ngi dang ring mynsiem hadien sla jong pyrthei. Kata ka nongrim kaba skhem ba KSU ka la smai. Namar ngi sngewthuh ki kren shaphang kata ka roi lada ai ban tih uranium. Nga sngew ban ong roi mano bad mano ban saphar hapoh ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngim donkam ïa kata ka spah ka phew kaba ngi hap ban ïapie bad ka jingim jong ki paralok parsnam, ki jingpang kiba har rukom sa jia ha jaitbynriew ka jong ngi. Ngim donkam ïa ki stad pyrkhat ki wan batai stad, kin wan ban mushlia, kin wan ban ïalam bakla ïa ki dkhot jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Hynrei ka KSU kan ong ba em te em haduh kaba kut. Wat ju tynjuh bad wat pyrshang ïa kaba nang pynterha hangne shakhmat. Ki dang don kiba kylli ïa nga, ki ong kine ki sngi, lada ka thom da ka bor ka squad lade aïu phi kin leh? Tang ngi dei tang ki briew ngin leh aïu? Ngi dei tang ki nongkitkam jong KSU ngin leh aïu? Ngim dier, ngim don tiar, ngim don sloi ban ïakhun pyrshah ïa ki shipai ki suwar jong ka sorkar India. Hynrei lada ka don kum kata bad kum kata ka ïa kan jia, nga sngew ban ong da kaba shai, hashwa ka sorkar India kan thom na ka bor, ngin kylli shuwa ïa ki dulir kumno ngin ïasnoh bad ka ri India. Lada ka lah ban jumah ïa kata, ai ka bor kan sa batai, ngin sa ban jam da kawei pat ka lynti. Da ka mynsiem ba phin ong ngan ïada ïa ka jaitbynriew. Bad ngan ïai pynkynmaw ïa kane ruh kawei. Lada don ba beiñ wat ju sngewrem. Lada don ba ïaroh wat ju sngewrem. Shim ïa ki nongïaroh kum ki nongai mynsiem. Bad shim ïa ki nongbeiñ kum ki nongkdew bad ki nongai jingmut. Namar ngi dei tang ki briew. Ngi sngewthuh ngim bieit lehse, ngim duna hangta, ngim long kiba ong shrok. Hynrei la ka jaitbynriew ka sngewthuh bad ki dkhot ka jaitbynriew ka sngewthuh ba ngi donkam ïa kaban long kum kawei ka kynhun kaba khlaiñ. Wan shakhmat ai jingmut, ngi long kiba la kloi ïa ban pdiang ïa kita ki ai jingmut na ka jingbha jong ka jaitbynriew. Sangeh noh ka jingkynthoh, sangeh noh ka jingshah beiñ, sangeh noh ka jingthlun tang na ka kyrpong ïing. Lada ngi wer ban ïeh shakhmat, phi long ban ki dieng pynbiang bad ki nongtheh nongpjat. Nga shah ïohi ha ki jingbuh ki bynta ki comment. Lada kren ki ong une shu heh tang kane, kine ki heh tang kane. Hynrei nga kwah ban kren da kaba shai ha kum kine ki khmat ka long, ka KSU ka kren ka ktien bad kan leh ka kam nangne shakhmat. Nga kren ïa kata ka long ki jingla ki dang pynsngew ki nongïalam na district bapher bapher. Khamtam hadien ba ka mih katu ka jingthmu ban ong ba kata ka project ban tih uranium ka dang rhem bad ki dang thmu bad kin ïaid shakhmat. 2017 mynba ka dang shimti nyngkong president. La sdang ïa ka ban ïaid kata ka juh ka lynti ban pynbieit na ka kyrpong ïing sop sop bad kumta ter ter. Hynrei nga sngewbha ban ong ha kum kine ki khmat khamtam kata shwa ka jingkylla sha ka jingkylla, khamtam la la poi 5 snem. La jan ka 5 snem. Hynrei ynda la dep ba la jied 5 snem ruh ngi ïatylli kumjuh kumjuh. Hangno kita ki jingmyntoi, ki lad kabu kiban kyntiew ïa ki samla pule, ki samla khlem kam khlem jam kum ki seng? Jngai ki kam dih drok ha sor Shillong bapher bad kiwei pat district bapher bapher. Ka ju wan ka jingkylli mano ba hikai. Ki don kiba trei kata ka kam dih drok, ki don ba shu dih ba la kyrni. Ki don ki bym dih hynrei ki pynlong ïa ka kum ka kam khaïi. La ïaid da kita ki lynti kiba bakla ban kamai, bad la ïaid da kita ki lynti ba bakla ban pynim ïa lade sha lade. Hynrei nga sngewbha ban ong kane kan dei kawei pat ka jingma ba shyrkhei kaba ap ïa ka jaitbynriew jong ngi. Ñiuma ko ki para ri wat hapdeng kiba kum kita. Ai ki samla kin long ka sharak ban tbeh ka jingshah. Ai ki nongïalam jong ka KSU Laban Circle kin long ki nongïatynrong lang ïa ka lyngkor hapoh shnong hapoh thaw. Bad ai ba kine ki nongïalam ba thymmai jong ka KSU Laban Circle kin pyntyllun ha shan treikam da jingtip briew bad tip Blei. Kin pyntyllun ha shan treikam da ka jingstad bad jingshemphang. Bad ba kongsan ka long to buh ha khmat ïa ka jingsngewrem. Wat nang sngap lada ka don ka jingwoh. Wat nang sngap lada ka don ka jingshah beiñ bad shah kynthoh. Nga ju kren barabor ïa ki para nongïalam na ka shnat treikam bapher bapher. Wat ju pyrkhat pynrung sha KSU ban pynsngewbha ïano ïano. Hynrei mynba ki dang khlaiñ, mynba ki dang shait, mynba ki dang biang ka por pyrkhat, balei te phim ïa ai mynsiem, phim ïa ai buit ai bor? Ngi ïoh bha bad ngi rakhe ynda u briew la ïap, kan don jingmut ïa u shuh. Nga sngewbha ban ong kane ka generation bad kane ka ïa kaba ngi im kum ka jaitbynriew ka dei ka por ïa ngi ban kylla ha ka jingmut jingpyrkhat. Ngi la kmen bad ngi la im ha kata ka spah snem ba 21. Hynrei teng teng kita ki jingmut jingpyrkhat jong ngi ki dang shah teh mraw hangno hangno kaba ngim lah ban leit bad ngim lah ban lap. Lada kane kajuh ka lynti ka rukom pyrkhat kaba kan synshar shah ïa ka jaitbynriew jong ngi. Ym dei mano mano ba long pynlong mraw ïa ngi. Hynrei da lade ïa lade la pynlong mraw. Kynmaw ko ki para ri. Nga kren ïa kata bun sien la bun wat. Lada wan pud ki briew na shabar ngin ithuh na ka dur ka dar. Ngin pah pat ki sla. Kam pher bad kam lei lei. Bad ngi ïa ïeng ruh ban dawa ïa ki act ban regulate ban filter ïa kita. Hynrei ka jingkylli nga kwah ban buh ha kum kane ka khyllipmat ka long. Nga tip kan sa pynlong ïano ïano kiba sngap bad ba sngew kiba ïohi ka jingkren. Ka jingkylli hato don aiñ mo ïa kita ki nongdie ri hapoh jong ka jaitbynriew ka jong ngi bad ki nongkynti jong kane ka jaitbynriew kaba ïeit ka jong ngi. Ha ki jingpynlong ha jingtreikam bapher bapher ha kum kine ki sngi. Ka don ba pasiaw kito ki por ki don kiba jingkiar kui pat ki shnong. Ngan ym jia kyrteng ïoh sa kata ïong ïano ïano. Don iwei ba ha ïing ïong ba shong kali ruh ïohsngew phi shah beiñ ryngkat bad ki dkhot jong ki KSU. Nga ïaid shato nga ïohsngew phi shah beiñ shah kynthroh ba ka don kum kita ka jingjia kiba ha rukom. Nga kylli mano kita, ong phi ithuh bha ïa ki briew. Hadien kumba ar taïew ban pan jingïarap ha khmat ki ong kat ka KSU te ym don shuh. Bad te tang kane ka seng ba ïeng mynta ka nongrim jong ka jaitbynriew. Nga kwah ban ong paralok ha ka jaitbynriew ka jong ngi, ngi la bun palat ka ïaduk, ngi la bun palat ka ïatang tyrwa. Nga dang kren mynnin hangthie hapoh Malki ha kawei ka jingsam khusnam. Ha kajuh ka por la ai burom ïa u samla bun nongïalam paidbah jong ka KSU. Ha nga pyrshang ban pule ïa ki story ban leit thup ïa ka jingïaid lynti jong ka KSU naduh kaba sah. Mynba u samla u ïalam ïa ka KSU ki bun bha kita ki jingkynthoh. Ki don ki kot khur baroh ka jingshah beit. Ki ong u nongïalam uba shnong kulmar shnong. Ki khynnah kai kumba kumta ter ter. Ynda la leit noh na sla jong pyrthei, ka kyntien kaba mih ka long kat utu u nongïalam ngim shym la ïoh shuh. Ka jingmut kaba nga kwah ban ong ha kum kane ka por sha ki baroh ba snam jong ka jaitbynriew baroh kawei. Ngi dei ka jaitbynriew kaba dang rit. Ngi ju ïohi barabor ki ummat kyntoit na ki kmie ki kpa bad ki ïing ki sem. Khyndiat taïew kumta la jan shi bnai tam ha ka step phrangap kumba 3 baje. Haba don uwei u khot jong ka KSU shah kem bad shah rah. Haba ngi la wad jingtip la rah shapoh Siben. Ki don lang president bad secretary jong ka KSU Mawkhar Circle kami, to kami, to ka step. Nga ïohi ka jingjaw ummat, ki tuid ki ummat na ki kmie ki kpa. Samla mane kan tuid ki ummat mane. Hynrei nga kwah ban ong, ki ummat jong ki dkhot, ki ummat jong ki kmie ki kpa, ki dei ki tyllaw ding ba rhem, ban pynrhem ïa ka mynsiem ïaleh jong ki samla jong ka jaitbynriew baroh kawei. Kata ka dei ban rung ha uwei pa uwei u samla. Bad nga kren ïa kane ym tang namar ki nongïalam bad ki dkhot jong ka KSU. Nga kren ïa kane bad kane ka kyrwoh kan poi sha ki samla jong ka jaitbynriew baroh kawei. Kam pher ka phi don ha kano ka jati ka phi don. Hynrei nalor ki kam shimet kiba ngi hap ban pyndep, to shim beit ïa ka langkor phi hap ban leh ei ei namar ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Ngi sngewthuh bad ka don ruh ka jingong ba ka jaitbynriew ka long ka jaitbynriew ba tip briew ba tip Blei. Ha ka jingïaleh ngi hap ban buh ha khmat ba u nongthaw u dei u nongtrad lynti. Ba U Blei na jrong u long uta u nongai buit ai bor ba khraw tam ha ka jingïaleh. Namar ka kren ïa kata ka long ngim shym leh da kaba leit tuh leit thied. Te ba ngi wanrah ïa kano kano ma ka jingïaumsnam. Khun ka rung kata mynsiem ban ïaleh, katno tam ngi ki samla ngi hap ban aiti ïa ka por ka jong ngi namar ban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Namar nga kwah ban kren shaphang kata. Haba nga ong ban buh ïa u Tirot Sing, ym dei ong ba ngi hap ban leh long syiem baroh baroh. Hynrei ngi dei ban sngewthuh ka mynsiem ïaleh, ka mynsiem bym pyndep bad ka nongrim ngi hap ban bat namar ban pynim ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh. Ngi ïakren kaei kata ka ri bad kaei kata ka jaitbynriew. Ka ri kan dei ka khyndew ka shyiap. Haba ngi ong jaitbynriew kan dei ka ktien ka thylliej, ki riti ki dustur. Ngin buh ka jingkylli hadien shimet shimet ko ki samla. Ngin long ki nongïada ne ngin long ki nongpynda ïa kata ka nongkynti ko ki longshuwa ki la ai. Nga kren ïa kata khamtam ha kine ki sngi. Kita ki jingwit jingwa kiba da sngap sngew kumba ka don ka jingtlot ka jingtreikam ban shakri ka jaitbynriew. Bad ki jingbeit jingkynthoh ki mih ki har rukom ban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Hynrei nga ïakynduh ha kine ki sngi ïa iwei i hynmen jong uwei u nongïalam barim jong ka KSU ba la bam kwai ha Pdeng, ym na ka daw jingpang, ba la khlon ïap ha kuli jong sorkar. I ong ïa kine ki ktien, dei tang kiba thar thar ïoh sha ki sngewthuh ka jingtang.